Rusia na itu lupa. Kalau nong ngabashipo kedekot kebeningkong. Adu balai hinyau pra bat katar. U Israel ulong udeng wany bapelung basai lauso. Kat banang bon uso jong u kataru lanang bon kiduan bau latei. Kat banang kham sai so ka khandeu jong u katau lanang kham pendijanat ikipaya beli thau jong u. Kidono jong ki long ki basyukur jementa kidai bansya janjar nakabanta kapop jong ki. Try un pentuai kiduan jong ki bat un penluwet ikipaya beli thau jong ki. Ya mentahi kini ong ngem don siem namar ba ngem ting burom shu yo try. Badus iem un lale ayu nakabanta jongi. Us iem ka Samaria un syuja lengai kum iding thalap alor slaum. Kijaka kenjang jong ka aben kajaka le pom u Israel kan sisya penjot hiau. Kisya batki tin thab kin sami alor kiduan jongki. Bat kinia perta syakilomba. Totab ingi bat syakilomret tohab alor jongi. Tobet ya kahok na kabentai ladi bat tood ya uso kajing isen ay tepu ya kadau syra jongpi namar talabiang kaya ban ya wad ya utrai ba untuk wan ban penhap slab da kajing peniem halo jongpi kaktian jong utrai kasam masis pasan tawat barabor ya ka khamad utrai terwai hu terwai ke jingero ya u to ya lap ya ki kam phala jong u to sngew kraw ka kerteng bakhu jong u ai ba ki do nuot ki bawat yu utrai kin chat kemen tawat barabor ya ka khamad utrai to phai shu utrai ba ka jing klain jong u tawat barabor ya ka khamad jong u to kan mau ki kam phala pula le Eki kamba jong u wat ki ktien bishar jong u. Tuat barabor ya ka khamad utrai. Phi ki khonu Abraham musyakri jong u. Phi ki nong her pateng uta u Jacob baut lajien. Mo u utrai udai blai jongi. Kirai bishar jong u kidon hasa telak ka perthai. Tuat barabor ya ka khamad utrai. Kajing buli naga gospel bakut kat kum Matthews kala nong ka bashipo kat khot ka banengkong hadu banyo. Ujisu la khot shalade kat armut ki senran jong u barul a heki ya kabor halor ki mensim boman ban be no eki bat ban pen koj baro ki jingpang bat baro ki jingkreu ki kerteng jugi kat armut ki apostol ki dei kini Nengkong u Simon yau ba la khot Petrus baru para jong u Andreas u Jacob khun jong Zebedi baru Yohanes para jong u Philip baru Bartholomeus Thomas baru Matthews unang lum khajana u Jacob khun u Alphaeus baru Thaddeus u Simon Canadius baru Judas Iskariot u balashat kelaya u ya kini kan armod u Jesu lapha udah hukum iki wat lek hang no pedeng ki jentel wat rong hakano kano kesnong ki Samaria Henry to lek pen bena sekilang berot palaja jong kaying Israel atau ya lap kat ba bidang lek daong kahima kabeneng kalajan ke gospel jong try